सॉरी वो मैं इस उम्र का लड़खड़ाना खबरदार जो मेरे करण को आंख उठा के भी देखा। अच्छा तो ये बात है। ना जाने कब कैसे मैंने खुबले ये भी प्रलक बरो साशी सेन बिang ngapriang sobha biang ye phi shagane ka YouTube channel chonga hakane ka video matak sngi ngan batai langkot yagane ka film ye dil ashkana ka film bala akda ukaran nat kum ukaran malhotra bat ka Chividha Sharma kum ka Pooja Verma yagane ka film la plaj pejba haka khat phra tarik January chong usnam arhachat ar hakane ka story Pinui ya ukaran bat ka Pooja ba kila ya syok ching ej marsan ui nangkong parameki sa pej ikane ka video hadu bekun pin sesem ya gane ka cingcia habastang ka story lapan I ya ukaran Malhotra bat ka Pooja Verma ba kila ya pulelang hakane ka cuk ka college kabaran hapune hanrei ka basngau phla ka long ba kine arngut kila sho ching e no iwe ya iwe pat haden ba ka Pooja kala kumdei ka sentur chongka haka ngap chong ukaran katba kadang kerke ban poino sya kelas kumcho ukaran ru hanrei hapdeng gane ka chingi kendo chongki bat ka chingi I chongki iwe ya iwe hakasen kaban kong la penlong penban ya kine arngut bekin ya sho chingin iwe ya iwe watla kadai tangkasen kaban kong ba kila ui paramakiro hakane kapor ukaran ula ya tho ya laka kerteng lacong haka bat karo kala ya tho ya ka kerteng lacong hau ka Pooja kadai ka khon swen ka kame ukpa chongka kil ayap la slem hanrei ka don pat uwei uhanmen senrang uba kerteng Vijay Verma ubal along kum ukpa bat ka kame chongka hakaba ulai ya ka chinge ka pura bha yala ka para la chong ka Pooja ka chinge hapreng ukaran bat ka Pooja kla nang scam kat nang mi kesngi kumta la pelong yaki banya plut por banya syangkai pengat shalom syawa Henry hapeneng kane ka ching syangkai chungki ka Pooja ka ba susa hostel kla poimet no sha hostel ha ka ching wan on lenti ukaran yaka kumta ka ket hostel kla khang no namar bala met hadu bla pelong yakine arngut bikin yo thia ha baranda hadu banda shai ka beneng te lengba kane ka chingle chungki kumne la poiru ka complain sha u principal college ha ka ba une u principal ula ong yakiba kila pengkhaino ya karul bat ya ka discipline chongka college bat shuru ula pensitom yaki dakaba kisha pensange kelas arsngi lengba kane kechingle chongki hanrei kine arngut pat haden bla mi no na office chong u principal kim kuslai lene kim songsi ya kane kechingsha pensange kelas ba arsngi yaki kila kemen penban namar kalong kum kacing ailat penban yaki ban peteng ya kacing ye e chongki ha ka ba kila kemen bha baro arngut ba kila yo ya kum kane kalan kumta ukaran ulawan yalam kai yaka shayeng chongu hadu baki bahayeng chongu kila ye bat kila ya snutenat bha yaka namar kacing sida mensem chongka kumta ka Pooja kala lej sya Mumbai shala yeng badon uhanmen chongka hakaba uhanmen chongka ula kemen bha haba ula yi yaka hanrei ka Pooja pan kala lengo bha haba kalau yi yakine ki reu phla hakane ka yeng chongki tangba uhanmen chongka pan ula ong ba kine kide ki perlok ki ba chu yatre kamlang badu nakata kadau ki wan kai hakane ka yeng une udai u akamash jalar balai uwan hakane ka yeng chu namarba
uwan ban thong pisa ya une uhanmen chongka pucha u Vijay Verma na banta ban rabor lane ban hijack ya ke aeroplane nakadaw baka sarkar kala kemno bat kila set patok no ya ukhle do chongki uba kerteng u Ashraf ul Haq Malik ubadei u nongle kamsneu bat u nong khayi marto u Bashir Khebha kumta u Akhamash ula thong ya u Vijay bu un simti menlong u nong yalam halor kane ka mission jeng u ban hijack ya ke aeroplane khnang ba ka sarkar kan pelai no ya u nong yalam chongki kumta ka plan jeng u kala scam leng ba ka chingkular u Vijay ban le te ha ka step ka babon u Vijay ula kre ban lej no shakato ka kam kumbala ya plan bat u Akhamash haswa bu un mi nalayeng ula ai pisa ya ka pucha bakan yo ban lej sang yo namar yo ba ka kenca ban susong hayeng marwei namar ba mau un poi met sayeng manta ka sngi kumta leng ba ka ne ka pisa ka baula ai ya ka ban ka pucha pan kala book ya ka flight ha ka ne ka stem na Mumbai sha Pune kumcho shibit janmet ru na Pune sha Mumbai namata ban lej pej kai ya ka match football trong ukaren balalong ha Pune bat ban long artat ru kum kaching ai man siam ya ukaren khnang bu un job ha ka ne ka match kumta haden ka ne ka match ukaren ula lej bu no ya ka sha airport bakan lej phai no sha Mumbai da ka flight hanre ban ka ne ka flight ka ba kala shong kala sha ra bor lane sha hijack ban hakikat to ka ne kibriu ki bom itho kerteng wei na pedeng kine kibriu ula khot ya ka ne ka wei ka briu ka bade ka media nabanta ban pha khobor lem sha ka sarkar ba kila hijack ya ka wei ka plane namanta bandawa pelai no ya u Ashraf ul Haq Malik ubade unong yalam chungki hapo ka arkanta lada ka sarkar kamle ai ya ka ne ka chingdawa chungki maki kin set yap lut no ya kine kibriu kibadon ha ka ne ka aeroplane kumta la plong ya u Akhamash bat ya Vijay bikin kemen lengba ka chingwi ya ka khobor hapo TV ba ka mission chungki menta kala yaj sakman hanrei haden sipang la ui biang ya ka khobor hapo TV ha ka ba ka pucharu ka don lang ha ka ne ka chingsha rabor ha kine kibriu ya ka ne ka aeroplane u Vijay uhanmen chuka ula kendit kat bala bat ula lengo ban ui yala ka para la chong ba kala don hakti ki riau beman menta kumta da ka chingku fly ka masem ula ya tho ha u Akhamash baka pucha ka para chung uru kala don lang ha ka to ka aeroplane bala sha hijack bat la da long kumno ru kidei ban pha pasange no ya kito kibreu khnang ban light no ka para be la chong hanre u Akhamash pat ula ong yu uba umdei ban benot yala ka para la chong hanre si sen bala kular la kular bat commission chung uru kadai ban chom kumba la ya plan kumta da ka ching septiang palat yala ka para la chong yo baka sha set yam u Vijay ula phone ya unei ubreu ban plait lem ya ka para chu ka pucha hanre unei ubreu pat umpoi simphone namar udang penhiar ya ka ne ka media sabar kumta kamu bai chong unei ubreu kala mi no nakapla chu bat kala hap no sabar hadu ba kala switch off no kumta nakaliang ka sarkar ru kamlang lei esyu halor kane kumta la hukum yaki pulis ban pelait no yu Ashraf ul Haq Malik khnang bakin sange no ya ka ching rabor ya ka aeroplane ukaren ru ulatip ya kane ka ching sha rabor ya ka pucha kumta ulawat kalat kelenti kumno ban pelait im ya ka pucha nakti ki riusneu ha kane ka klip mat ukaren ulayo ya kalat na uwei u driver kali bakit umpniang ba udang mut ban lej the umpniang ha ke aeroplane lengba ka chingdawa chong kibreu kiba le den bor
De hangne ukaren ula yo ya kalat banrung hapo airplane da ka chingslur bat uklem khen show yala ka ching im la chong tip kancia kumno tang da ki kti suda ula sho ya kini kibreu ba bat suloi baro hadu ba kila lem lut baro da ka buñ bat da ka bor chong ukaren kumta ka pucha kala kemen sebab palat namar ba kala laj im kumcu kini kibreu kibala syara bolang ru kila kemen lut nakaliang kasur karu kala tip ya kane ka cing plaj im ukaren ya kibreu kibala syara bor kumta ka sarkar kala hukum biang ya ki pulis ban set no biang ya u ashraf ka khabar kala banalut baro badai ukaren bala plaj im ya kibreu kibala syara bor kumta la pelong ya u akhmash ba un bitar lep halor kane ka cing fail no commission chung u kumta ula hukum ya kibreu chung u ban wat ya ukaren bat ban pinyap no ru ha ka chu kapor la da lap la ne syam ya u uwichei uhnmen joka pucaru ula kemen bha haba ula syam biang yala ka para la chong ba kala laj im nakti kiriu sneu bar ula sneng ru ya ka ba kam dei shu ban lech sang biang hanrei hapo mesiampat uhnmen joka ula bure ya kane ka cingle chung u baro ha ka ba mu uru udon ketilang ban hijack ya ke airplane ukaren namar kane ka cing slur chung u ula yo ru ya kanam kum ureu slur kari lane national hero hakawei kasngi kabdei kasngi birthday upurlok chung ukaren kat ba kidang la kemen ha kane ka party hanrei la wan penban kine kibreu kibala pha da u akhmash ban ther kuli naphang ban set yapno ya ukaren hanrei ukaren bat kapucha pan kila yolan ban phetno nakane ka chaka kumta ukaren ulawan buno ya kapucha shalayeng chongka ha ka ba uhanmen chokaru udang don hayeng bat uhanmen chokaru ula ithu sendon ya ukaren hangne ba ukaren udon kaching yate lane kaching ye bat kapucha haden kane uwichei ula laj ong ya u akhmash ba umdei shu ban pha ya kibreu chung u ban wat bat ban thmu penyap ya ukaren namar u ong ba ukaren udon kaching yate bat kapucha bat kwa hiru ban chia kanu yaki namar uwichei uteng yo bakan syak taklang ya kapucha lengba ukaren haden katuk ane ukaren bat kibahiyang chung u kilawan kai ha kane ka yeng chong kapucha bat kapucha ru kla pen itho yaki ha uhanmen chongka kane kachingwan kai chongki hangne ka deiru kum kaching yakren ban pen ya thono ya kapucha bat ukaren hanrei uhanmen jo kapucha pan ulaong ba kapucha kadang khna palat menta umpat sya ban pen ya tho ya ka namar uwichei sngotenat ya ukaren bat kumcu ya kibahiyang cuk uru bat ulaong ru ba ukaren udon sibon pa kinang syun kibat thmu penyap ya u bat de nakane katau hiru ba kwa bat sya ya kapucha ban ya tho bat ukaren namar ba yo ba kapucha kan sya cencar lang bat ukaren kumta ukaren ba kapucha kila ikhlat da kabor ha kane kapor kumta khnang ba kapucha kan klet no ya ukaren uhanmen jongka ula thmu ban lejbo no ya ka sya amerika la shai hi kasngi da ka flying tang shutip ya kane ka ching thmu jong uhanmen jongka kapucha wudbun da ka ching khuslai kla phon ya ukaren ba unwan shaw no ya ka manta hi kamet lada ue chisha ya ka lemda kumta ka ong maka kan di no da ka dwai bi khnang bakan yap no kumta ukaren ru wud ula wan mare bar ula poi shisha ha kane ka yeng chongka da ka cingkarpat palat ka chongka ukaren bat kapucha kila yolat ban mi tu no na kane ka yeng matahi kamen andala syai ka beneng uhanmen chongka ula awat yaka banyalam no sya amerika hanrei ula syempen ban yaka sithi bala tho da kapucha ha ka ba menta maka kala don lang bat ukaren kumta uhanmen chongka
ulak bitar lep bat ulak phone ru ya u akhmash ban pha penyap no ya u karen namar u ong ba ulak rabor ya kapara chung u kapucha kumta u akhmash ru u ba kham sian bun ulak kangu ya kani kaching pha chung u ong ba kamde ka kam ka ba ban kem ya u haden kane ya u wichai la sha kem no haki polis CBI namar ba kila lap ya ka sakhi ka babiang ba u wichai udai ba don kti ban hijack ya ka airplane leng ba ka jing yo tam ki polis ya ka sim card bala hap na utu ubreu manswa hakapor ba udang phone ya u kumta ki polis kila shem badai u nomor phone chong u wichai ba ula phone khadu ya ka tu ka sim kan kumta u wichai nang le i aishu hakane ka jingi phatre ukaren bat ka pucha hanre ka dei penban kakam ka ba bat ka ba chinchar hi khan ha ka ba kibreo chong u akhmash kla tabe yaki da ka ba kither kuli artat na phang haden kane ka ching tabe chongki u akhmash ula yo kem no yaki bat ula wan yalam yaki shayang chung u ban set kut yaki kumta u akhmash ula yo ya kane kalat bandawa biang ya ka sorkar hapo ka arpusau kenta ban plai no ya u Ashraf ul Haq Malik bat ya u wichai ubala syakem haki CBI lemda kumta ukaren ubadei u national hero chungki bat ya ka pucha ensya sidyap no hau kumta ka keme bu hanmen chong ukaren ru kila wan kerpat ya ka sorkar ban le halor kane ka ching syakem ya ukaren haki rusneu rangkat bat ka pucha kumta nakaleng ka sorkaru kala le ya ka badon kam hakaba kala pha ban plai no yu Ashraf ul Haq Malik bat ya wichai kumta hakane ka por ban plai no yaki la ki chong ki breu ka pucha kala tip shai hangne ba pleng u hanmen chokaru udei u badon ktilang bat kine ki reusneu kumta u wichai nang le i aishu haba ulai i yaka kumta hakane ka por ukaren da kacing bitar palat ula syo ya u Ashraf hadu balami kacing yele ka bashir khai bha hakane ka por hadu ba u wichai u hanmen chong ka pucha ula sya siat no ha u akhmash namar ba ula yata yala ka para la chong bat ya u akhmash ru la sya siat yap keliang ha u wichai hi namar ba u akhmash ula yata ya u Ashraf hadu ba kila ya yap hashen baro arngut bat ha ka ba khadu ukaren ula yo penyap no ya u Ashraf ul Haq Malik da ka ba penap ya ka khle chung u ha ka pangkha ka ba khi hadu ba unda yap sendon hashen kumta ukaren bat ka pucha kila ikudup i da ka chingkemen bat da ka chingchop ya kini kirifneu baro kumta ka ne ka phlemru kla poino shaka bukut lada pisau tenat ya ka ne ka ching yathu khana chunga sungpha sa share like comment ba subscribe ya ka ne ka channel chunga khnang ba ngan sapami shusho ya kum kini ka chat film love story kublai shibun